Hakilum bajarngam bat ba ithiang jong ka Meghalaya kadon ka Jingshalan bajarjar kade ka khana jong ki nongrep ki longkme ki batre kam lajong bat ki shnong ki thau ki bayai perkhat na ka benta ka lawe uwe uso ha ka shisin tungines ngam ikani ka khubor udai uso Ñiamtra la niu KHASI Mandarin uso belas lembha ubar julong kum kadak kasin jong karep karyang tenrai ha ka jella Ndrai menta aingu ya ka geographical indication ji aitang blap la yu ni uso banyo ya ka jing ithu wat shaki we kiri ka perthai ka jing pnya yo yo so Ñiamtra KHASI ha ka sin ka beningkong ubadon ya ka ji aitang dangshan lop poi wat ha Lulu mall ha Dubai Abayakran baka DD News ikong Daisy Walang Vice Chairperson Joko Society ilamat pang halor ka jing don dor jong so Ñiamtra na ka jing yo priang ya ka geographical indication tak dak bakadau bakala pensuk shibun eki Ñingshalan wat shaki jaka ki bacangai ru nadu bangila yo ya kaji aita ngila haru ya so jongi nang Indonesia Dubai hakador ndai publikasi keji haus nem balade di ngila atau metrik ton tam ini nem balade te kalayong di kaji metoy kaji yarap ko ba ong kaji yarap banai kam ai jam ya ki para lok chane para lok negi kun samla itu Halindat jongani ka jingjob kadai ka jirang organic agro farmer producer company kan hun jong kinong rap bat kinong tre kam la jong ki babun na preng jong ki dai ki long kemi ki batrei minot klam that man pen pauna mi so Ñiamtra na ka jella shabari ka Jingshalan jong baro art lik sarkar ka soka jella ba ka soka pedeng kala plilat plilenti na ka benta ka jingjob jongki kinong rap kilapen paw ka jingsngo hun halor kilat aikam ajam jongani ka society dak bakado bakala kentiu ya kayo kot jongki pung ginong rap mangiwan pentre ne ban rap ne niyo jing mentoy markata ngakapat yagi baro kilong kemi pakim dai ban senyol rai pentre sutom ya kakam namad bangiyo ke jing mentoy penroy ke senong kathau hamtam ya ka ying ka siam jongi Kadi kasin jam om tang baka pli ya ki yo thamai na ka benta ki marat jong ka Meghalaya handai ka pen pauru ya ka bor pengkala jong ka ji ai tang ha ka bakanti ki marat jong kari ha ka perthai kani ka jing job ka long kum ka nuksa ka ba amin sim kum nu ki jing thu balaya lam da ki trash nong ki la ban kinti ya ka roi ka par ka kamai ka ji ba ban no sinyang sa ka roi ka par ka bane ha ka than Bureau Report DD News Meghalaya mentang ini